To nga ainguh biang ïa U Trai ba ngan kren biang ïa kane ka jinghikai kaba nga la kren mynta kane ka taïew, kaba nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, Sdang Thymmai bad U Blei. Kane ka dei ka jingkren kaba nga kwah ba ngan pynkynmaw ïa phi ïa kiei kiei kiba ka Baibl ka kren, kiba long lehse kiba ktah ïa ka jingim jong nga bad jong phi shirta. Namar haba nga buh ïa kane ka ktien ba ong Sdang Thymmai bad U Blei, nga kwah ba ngan ong ïa phi ba phin sdang ban peit thymmai lade, sdang ban pyrkhat bha ïa la ka jong ka jingim jong phi. Kumno phi shakri ïa U Blei, ha kano ka rukom phi ïaid. Lehse peit bha ïa lade naduh ba sdang, kumno phi leh. Namar ki don ki por kiba ngim ju kham peit ïa la ka jong ka jingïaid lynti ka jong ngi bad U Blei. Ngi shu la long lang paidbah kumto, ngi shu shakri ïa U Blei kumto. Ngi khlem pyrkhat ba kane ka ktah ïa ka jingim jong ngi, ka ktah ïa ka ïing ka sem, ka ktah ïa ki bahaïing basem jong ngi, ka ktah ïa ka ban sa wan ka jong ngi, bad ka ktah syndon ïa ka bymjukut. Ba lada ngim sngewthuh ïa kane kaba nga ong, Sdang Thymmai bad U Blei, ka lah ban long ka jinglehnohei ïa ka jingïaid lynti ka jong phi. Te ngan wanrah biang ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi. Namar nga la pyni ïa ka jingkren ka jong U Jisu ïa u Nicodemus, ka jingsdang thymmai ka jong u Apostol Paul. Phi peit ïa kine ki briew baroh kiba ïakynduh bad U Jisu, ki hap ban sdang thymmai ïa ka jingïaid lynti jong ki bad U Blei. Kaba sngewsih mynta ka long ba ngi kiba bun ngi ong ngi long Khristan, tangba ngi khlem ïashem ha kata ka rukom kaba long, kaba da sdang thymmai, kaba da pynthymmai ka jingim jong ngi bad ba ngi sdang nangta. Don kiba sdang na ka jingkha kato ka ïing kaba long Khristan. Don kiba shu sdang namar ba ki bud ïa ka lok ïa u lok sha kato ka jinglong niam. Don kiba shu sdang na ki, mo, na kata ka jingong noh da kata ka kyntien ba ïakynduh ïa ki paralok lane ba pynrung niam mano mano. Lehse phi shu sdang nangta. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan da kren bha ïa phi ba ka jingshakri Blei, lehse la slem bha. Dang ha kine ki sngi nga dang dep kren ha ka Bible study, hynrei ha kane ka voice message nga la kham slem bha. Nga la kren shisien shaphang ka pharshi ka jong u khun sarong awria. Phi, nga shait ong barabor ïa ka pharshi shaphang u khun sarong awria ba ngan ym ngiah ban kren ïa ka, ngan ym thait ban ïai pynsngew sha ki briew. Namar phi, kane ka pharshi jong u khun sarong awria kaba U Jisu u kren, ka dei kaba kynthup ïa ka jingshakri Blei baroh kawei. Lehse lada nga wanrah ïa kane mynta ka sngi ruh, kan long ka jingmyntoi kaba khraw biang sa shisien ïa phi ba phin sngewthuh ïa ka rukom shakri ïa U Blei da kaba sdang thymmai. Phi, hangne ha ka pharshi U Jisu u kren ïa ki arngut ki khun. Ka mut ki la dei ki khun kine. Tangba ki don kiba la sakma, ki don pat kiba shu don ha ïing. Phi, uwei ka kren ïa u briew uba shu ïaid beit kumto. Tangba u khlem shem ei ei ruh em kaba thymmai, u shu long rukom to, shu leit trei, shu leh bha, shu minot. Katba une uba ar u dei uba la pynsyrwa lut ïa ka spah, u la pan lut ïa ka spah, u la leit, u la pynlut lut, u poi sha ka jaka jong ki sniang ban trei, ban sah marwei, bad u poi ka jaka kaba kordit. Ka Baibl ka ong u sdang kynmaw bynriew sha ïing, u ong, lada nga pyrkhat nga kynmaw sha ïing kumno ba ki shakri jong nga ha ïing ki biang bad u kpa jong nga, hynrei nga hangne ngan sa ïap thngan. Phi i, da phi peit bha ïa kane ka pharshi kaba U Jisu u kren. Nga ruh ngan kren ïa kane mynta ka sngi namar kane ka dei kaba nga ju pyrkhat. Ba U Jisu u kren ïa kane ka pharshi, u kwah ban hikai ïa ka jingshakri Blei baroh kawei. Kumno ka dei ban long. Da phi pdiang ïa kane kaba ngan pyni mynta ka sngi sa shisien, Kan pynlong ïa phi ba phin pyrkhat ïa lade, phi la don ne em ïa kane? Ïoh phi khlem don. Ïoh phi khlem ïaid. Namar kane ka dei ka pharshi kaba U Jisu u kwah ban hikai ïa iwei pa iwei briew ba ki dei ban sngewthuh ïa kane. Phi, ynda phi peit bha hangne, ynda haba u ong ha ka lynnong kaba 15 jong u Lukas, ka dkhot kaba 14, ynda phi pule, u ong ïa kine ki ktien. Sngap ngan pule ïa kane ka, ym dei kaba 14, ngin ïa pule ïa ka dkhot kaba 18. Sngap ngan pule, u ong kumne: Ngan ïeng joit, ngan leit phai sha la u kpa. Ngan ong, u ko pa, nga la leh pop ïa ka bneng bad ha khmat jong me, te ngam long shuh uba dei ba un khot u khun jong me, to pynlong ïa nga kum uwei na ki shakri jong me. Te u la ïeng joit bad u la leit sha la u kpa. Hynrei haba u dang jngai ruh u kpa jong u u la ïohi ïa u, u la sngewsynei. U la mareh, u la dem ha ka ryndang jong u bad u la ïai doh ïa u. Phi, ngan pyni biang ïa phi nangne. Ym lei lei lada ka dei nga ba ngan kren kham jrong ïa kane. Namar kane ka dei kaba ka nongrim halor ki nongrim, ka jingïaid lynti kaba ngim lah ban kiar da lei lei ruh lada ngi mut ban ïaid bad U Blei. Ngi hap ban sdang thymmai. Phi, da phi peit ïa kane ka jingong jong U Jisu ne, u ong kumne, u ong, une u khun sarong awria, u ong, ngan ïeng joit, ngan leit phai sha la u kpa. Ngan ong, nga la leh pop ïa ka bneng bad ïa ka khmat jong me. Te ngam long shuh uba dei ban khot u khun jong me, pynlong ïa nga tang kum uwei na ki shakri ki jong me. Phin da pule ïa kane, U Jisu u la haduh katta u don ka jingsngewthuh Blei kaba khraw ban hikai ïa ngi iwei pa iwei mynta ba lada ka dei ïa ngi ba ngin shakri ïa U Blei, ngi dei ban tip ba ka dei ban sdang thymmai nangne. Kaba nyngkong, lada ngi mut ban shakri ïa U Blei, ngi dei ban sdang na ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Ka jingkylla kaba mut kaba shisha ka dei ka jingsdang thymmai ha ka jingshakri Blei. Ngam dei kato ba ong ba ngi la shakri Blei, ngi leit jingïaseng tang ka Good Friday ne ka Easter ne, ngi leit jingïaseng tang ka Christmas ne, ba ngi shu leit jingïaseng tang ba don jingkhawai Trai ne, don ki briew ba leh kumta ruh. Don ba dei kiba shu leit jingïaseng tang ka por ba don jingeh, don kiba wad Blei. Ngan kren lut namar nga ïakynduh shibun bah ki jaitbynriew. Jaitbynriew kiba bun bah kiba nga ïakynduh. Phi, ka jingshakri Blei kaba shisha ka dei kane, ba uwei pa uwei u donkam ban shem ïa ka jingkylla kaba mut. Phi, kane ka jingkylla ba mut ka dei kaba donkam bha. Une u khun sarong awria, ym dei ba u kpa u leit wad. Hynrei ka dei ka jingpyrkhat ïa la ka jong ka jingim. Ba u im ha kaba kum kato ka jinglong bad u sngewthuh ba kam long. U kynmaw bynriew, ong ka Baibl, u kynmaw sha ïing u kpa. Kane ka dei ban don ha ka jingim jong uwei pa uwei uba ïaid ha kane ka jingim ha ka, mo, kane ka pyrthei. Ngi dei ban sngewthuh ba ka don ka por kaba U Blei u shait pynsngew ha ka dohnud jong ngi ba ngin pyrkhat, kane ka rukom im jong ngi kam long, kane ka rukom ïaid jong ngi kam long. Te daw ngan ïeng joit, ngan leit, ngan kylla ba mut noh, ngan shakri U Blei. Ka dei kaba donkam kata. Kata ka dei ka jingsdang jong, ka jingsdang kaba thymmai, ka jingpyrkhat ba dei ka jingim jong u briew. Bad ynda haba u ïeng joit u da leit phai sha la u kpa, ka la don ka jingkylla une u briew. Phi, ka jingsdang jong ka jingïaid lynti bad U Blei, ba phin sdang thymmai bad U Blei ka dei tang nangta. Sdang na ka jingkylla mut. Ynda u la sdang na ka jingkylla kaba mut, ka la wan kane ka mynsiem jong ka jingsngewrit. O, nai khot shuh ïa nga u khun, khot ïa nga tang kum uwei na ki shakri. Ka wan kato ka jingpyrkhat, ka la wan kato ka jingktah ba u la poi mynta ha ka jaka kaba tang ba un shu khot ruh ka la biang. Ym dei shuh ban leit ban ïa dawa ei ei, ban leit ïa dawa ei ei. Ka la biang tang ba u shu khot namar ba u la sngewthuh ïa la ka jong ka jingim. Phi, ka jingkylla kaba mut ka dei kaba phi ïeng joit na kato ka jaka kaba phi don bad phi phai noh bak sha U Blei. Phim ïaid shuh shakhmat ha kajuh ka rukom, hynrei phi phai noh bak sha U Blei. Kata ka dei ka jingkylla mut. Tang ba peit ïa kane ka pharshi ka khraw haduh katta ba ngan ong biang. Wat lada une u khun sarong awria u la kylla kaba mut. Phi ïohi hangne ba ka Baibl ka ong, haba u dang jngai ruh u kpa jong u u la ïohi ïa u, u la sngewsynei. U leh kumno? U la mareh, u la dem ha ka ryndang jong u bad u la ïai doh ïa u. Ka kren shaphang ki briew ynda haba ki kylla kaba mut, haba ki wan sha U Blei, U Blei u dei uba kloi ban pdiang. U Blei uba long welcome. U Blei u dei uba kwah ba ki briew kin kylla ba mut ba kawei ka mynsiem kan ym jot noh. Ynda haba une u khun sarong awria u la wan phai, u kpa u pdiang, ka Baibl ka da ong u da ïai doh ïa u. Ka kren ïa kata ka jingpdiang kaba da pdiang hun shisha. Hynrei wat leit klet ba lada ka kut tang hangne kan bakla. Namar ka jingkylla kaba mut, ngan ong biang ïa ka ktien kaba nga shait kren barabor. Ka jingkylla kaba mut khlem da shem ïa u kpa. Ong noh da kawei ka kyntien, lada kylla kaba mut khlem da shem Blei, kam don meaning ei ei ruh em. Shibun bah ki briew kiba kylla kaba mut, kiba khlem shem Blei. Phi tip em kata ka don ha ka jingïaid lynti jong u briew. Shibun bah kiba ong ngam treh sha kane ka jingim, ngan ïaid noh da kawei, ngan ïeh noh na ka drugs, na ka kiad, ngan ïaid noh da kawei ka jingim, ngan im bha noh, ngan long riew bha noh, ngan ïaid, ngan long tip briew noh, ha ïing sem ngan leit sha ïing seng noh, bad ki da leh kumta bad ki briew baroh la ïakmen. Hynrei kynmaw U Blei u khlem kmen. Phi tip U Blei u khlem ïap ha ka diengphna, U Jisu u khlem ïap ha ka diengphna ban pynkylla bha ïa ngi. U khlem ïap ha ka diengphna ban pynlong ïa ngi ba ngin kylla don burom. U khlem ïap ha ka diengphna ban pynkylla niam ïa ngi lane riewniam ïa ngi. U Jisu u ïap ha ka diengphna ba u kwah ban pynkylla ïa ngi ki khun ki jong U Blei. Ka jingkylla kaba mut ka dei kaba donkam. Tang ba ka jingïashem kaba shisha bad U Kpa ka dei kaba kham donkam. Lada phim sdang nangta, nga nud ban ong kan bakla lut baroh. Kumba nga shait ong barabor, don kiba shem ïa ka niam, don kiba shem ïa ka burom briew, don kiba shem ïa ka spah, don kiba shem ïa ka briew, don kiba shem ïa u briew. Nga kwah mynta ka sngi ngin bret ïa kata sharon. Kane ka jingshakri Blei ka dei ka kam shimet. Ka dei ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Balei nga kren biang ïa kane? Namar nga ïohi ba ka don ka por kaba ngi donkam ban ïai kren ïa kane, ba ngi dei ban sdang thymmai bad U Blei. Phi ïohi hangne, ynda phi peit bha ïa kane ka jingjia, une u khun u da ïohsngew ïa ka jingkdup ka jong u kpa. Ka da dei ka jingïakdup kaba u da ïohsngew ïa kata ka jingïeit kaba shisha ka jong u kpa. Nga nud ban ong wat la da ka Baibl ka khlem thoh ne, hynrei ynda haba ngi ïashem shisha ïa U Blei ka jingim, kaba nyngkong eh kaba ktah ka dei ka dohnud. Ngi ïohsngew ïa kata ka jingtied klongsnam, da ïakdup hi arngut, ngi ïohsngew ïa ka jingtied klongsnam jong baroh arngut. Bad ka don ka jingpynlwet ïa ka dohnud haba phi ïohsngew ïa ka jingkdup ka jong u kpa. Kaba mut ngi da ïoh mad ïa ka jingïeit ka jong U Blei kaba shisha, kaba da pynpait dohnud, kaba da pynlwet, kaba da pynpra lut ïa katu ka jinglong barim baroh ha ka jingim jong ngi. Phi tip kane ka dei ka part kaba donkam tam ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban da experience. Ki don ki briew kiba la kylla kaba bha, ki kylla, ki khlem leh shuh ïa katu kaba rim. Tang ba wat lada ki shakri Blei, ka dang don ka kren sniew, ka dang don ka lorni, ka dang don ka jingbuhnud, ka dang don ka jinglong kaba dang ïa dait ong noh para marjan, dang ïa mo dang ïa shrut para marjan, dang ïa peit sniew, dang don kiei kiei. Phi tip balei kane ka jia kumne? Ka daw ka dei ba ka khlem don katu ka jingpynlwet kaba shisha ka jong U Blei ha ka jingïashem Blei kaba shisha. Phi tip u briew uba ïashem shisha ïa U Blei ka jingim, ngan kren ïa kane. Ka wan kata ka bor jong ka jingïeit jong U Blei kaba khraw, kaba lah ban break ïa ka dohnud kaba sarong, ka lah ban pynpait pait ïa katu ka jinglong briew jong ka jingsngew ha nga ma nga, ka lah ban pynlwet lut ïa katu ka jingmatlah jong ka jinglong, mo, ka jinglong barim baroh. Bad phin ïohi utu u briew un kylla hi bak la bak haba u da ïashem Blei. Un da change lut baroh. Ki jingkwah jong u, ki addiction baroh, ki pra lut, ki kut lut. Lada u da mad sha ïa U Blei shisngi, kan don shisha ka change kaba ngan ong beit kumne, kan don ka change kaba da khraw ha ka jingim jong u briew. U Jisu u kren ïa kane, te phi, ka dei kaba nga shait sngewtynnat, ka dei kaba khraw palat ha ka jingpule Baibl. Ngi ki briew wat lada ngi la kylla bha, nga don burom, hynrei ym don ba tip te shapoh ïa ka dohnud jong ngi, ym don ba tip ïa ka jingmut jong ngi, ym don ba tip ïa kita ki desire, ki jingkwah jong ngi. Ki teh mraw ïa ngi. Balei sa don ki briew kiba phai dien biang? Balei sa don? Namar ki khlem shem Blei. Ki shem ïa ka jingïaseng, ki shem ïa ki paralok, ki shem ïa ki briew, hynrei ki khlem shem Blei. Phin ym lah ïeng ha ka jingeh shakhmat lada phi khlem shem Blei. Ka jingsdang thymmai kaba nga kren ka dei sdang na ka jingkylla kaba mut, tang ba wat leit hun tang hangta, da ïashem Blei, da mad ïa U Blei, da don kata kaba ki ong ka personal encounter kaba shisha kaba bad U Blei. Kata ka dei kaba donkam palat ha ka jingïaid lynti jong ngi bad U Blei. Phi, kane ka jingsdang thymmai bad U Blei ka dei kaba donkam haduh katta katta. Peit, ngan pyni ïa phi, kane ka kham jrong ha ka jingshisha, ngan pyni ïa phi hangne. Phi, ynda haba u Petros u ïashem shisha ïa u Jisu, u ïeh bad lieng, u ïeh lut bad kam bad jam, u ïeh bad kpa bad kmie, u bud ïa u Jisu. Ma ka jingshem ka long kumta. Jakob, Ïoannis ki long kumta. U Paul hadien ba u shem ïa u Jisu, u ïeh lut baroh khoit, u leit, u leit ïaid biang da kawei ka lynti. Haduh mynta ki briew kiba shem shisha ïa U Blei, phin ïohi kin ym ïaid shuh da kajuh kaba rim. Kin ïaid ïa kiei kiei kiba thymmai. Peit, ngan pyni ïa phi kane. Nga ngeit phin ym thait, namar kane ka dei kaba nga kwah ngan da pynshai. Phi tip, ynda la ïashem, u kpa u ong ïa kine ki ktien. U ong ïa ki shakri jong u kiba don ha ïing, u ong, wallam kloi ïa ka jaiñkup kaba kor tam. Kane ka dei kaba nga shait ai Bible study man la ka por. Mynta nga dang sdang ban ai ïa ka Bible study. Phi, kane ka jaiñkup kaba kor tam ka dei kaba U Blei u ai thymmai ïa utu u khun uba la wan phai ban ïashem Blei. U dei ban don ïa kane ka jaiñkup. Kane ka dei ka jaiñkup jong ka jingpynim, ka jaiñkup jong ka hok kaba ngi ong. Ka dei ka jaiñkup jong ka jingkhawai shongkurim. Kane ka dei ka jaiñkup kaba ngi donkam ban sngewthuh. Peit bha ïa lade. Ïoh phi ong nga la kylla kaba mut, hynrei phi khlem da shem bha ïa U Blei. Kane ka jaiñkup lei lei phi khlem sngewthuh. Phi tip ka mut aïu kane ka jaiñkup? Kane ka jaiñkup ki khot ïa ka ka jaiñkup jong ka hok. Ïa kane ka jaiñkup la ai kyrteng ïa ka ka jaiñkup jong ka hok. Kane ka jaiñkup jong ka hok ka don ha ka Testament kaba rim. Lada phin pule na kane, na ka ktien ka jong U Blei, na ka kitab Isaïah, ka lynnong kaba 61, ka dkhot ba 10. Ong, ngan shad kmen eh ha U Trai, ka mynsiem jong nga kan sngewkmen ha U Blei jong nga. Namar u la pynkup ïa nga da ka jaiñkup ka jingpynim bad u la pynphong ïa nga da ka jaiñ ka hok, kumba u nongleit kurim u sien ïa lade da ka jingsien syntiew bad kumba ka nongleit kurim ka pynitynnad ïa lade da la ka jingdeng. Ka jaiñkup jong ka jingpynim bad ka jaiñkup jong ka hok ki dei kijuh kiba nga kwah mynta ka sngi ba ngan da pynshai ïa phi ba u kpa u ong, wallam kloi ïa ka jaiñkup kaba kor tam. Pynkup ïa u. Nga ju kren ïa kane ba ka long be-aiñ, ka long illegal. Lada une u khun u la kylla ba mut, u la ïashem Blei, hynrei u khlem ïoh ïa kane ka jaiñkup, u mut ban rung shapoh, un ym lah. Wat nym rung shapoh jong ka hima ka jong U Blei. Khlem kane ka jaiñkup. Haba nga ong ka hima U Blei, ngam kren phi noh sha bneng. Nga kren ïa kane ka jingim kaba kynja mynsiem kaba phi sdang ban shakri ha ka hima ka jong U Blei. Phin ym lah ban rung khlem kane ka jaiñkup jong ka hok. Kane ka jaiñkup ka dei ka hok ka jong U Blei. Kaba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u dei ka hok jong U Blei. Shithi sha ki Korinth kaba 2, lynnong ba 5, dkhot ba 21 ka ong, uta u bym shym la tip ïa ka pop, la pynlong pop na ka bynta jong ngi, khnang ban pynlong ïa ngi ka hok U Blei ha u. Kaba mut ba U Jisu u wan ban ïap ha ka diengphna, ka don ka jingïabujli kaba kynja Blei. U shim noh ïa ka jaiñkup barim na ngi kaba long ka pop. Bad u ai da ka jingim jong u, bad da ka jaiñkup kaba thymmai ngi shim ïa ka da ka jingngeit. U ai noh da ka jaiñkup jong ka jingpynim, ka jaiñkup jong ka hok ha ka jingim jong ngi. Bad uwei pa uwei u donkam ban ïoh ïa kane ka jaiñkup jong ka hok. Lada um ïoh ïa kane, un ym lah rung shapoh jong ka hima ka jong U Blei. Phi tip, kane ka jaiñkup ka dei ka jinghikai kaba kordor, kaba khraw. Nga la hikai kham bniah ha ki Bible study. Ngam lah ngan hikai lut hangne. Hynrei nga la hikai kham bniah ha ki Bible study ka jong ngi ïa kane ka jaiñkup jong ka hok. Phi tip, kane ka jaiñkup jong ka hok ka mut aïu? Ka mut ba uto u briew, ynda u la wan phai, u la sdang thymmai, u la kylla bamut, u shem ïa U Blei, u ïoh ïa kane ka jaiñkup ka hok. Kaba mut kumno phi tip? U Blei um kwah shuh ba ngin ïeng ha kato ka jinglong barim, ha kato ka hok jong ngi. Um kwah shuh ba ngin ïaid da ka hok jong ngi. U kwah ba ngin ïaid da ka hok ka jong U Blei. Ka mut da kaba ngi shim ïa ka hok, ka dei ka gift na U Blei. Peit, ngan da pule ïa phi na ka Bible ha kane ka por ba phin dup sngewthuh ïa kane. Phi, ka hok jong U Blei ka dei kawei na ki ktien kiba phi hap ban da shai bha hapoh ka jingpule Bible jong phi. Lada phim shai ïa kane ka hok, phin ym sngewthuh. Phi i, da phi pule ïa kane, u ong, lada phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei hangne ha ka shithi sha ki nong Rom, ka la kren shai ha ka lynnong kaba 3. Ka ong kumne, ka ong ha ka dkhot kaba 23, ka ong ïa kine ki ktien, ka ong, sngap, ngan da pule ïa kane, u ong, phin da pule na ka lynnong kaba 3. Ka ktien ka jong U Blei ka ong shai ïa kane, namar baroh ngi la leh pop, bad ngi la duh lehnohei ïa ka burom ka jong U Blei. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi, u ong ha kane ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa pule lut ïa kane, u ong kumne, ïa kiba la pynksan ei da ka jingaiei jong u keiñ da ka jingsiewspah kaba ha u Khrist Jisu, ïa uba la buh paw U Blei ban long ka jingpynïasuk da ka jingngeit ha ka snam jong u. Sngap ha kane ka ktien, u ong kumne, ban pynpaw ïa ka hok jong u na ka bynta kaba map ïa kita ki pop ïa kiba la leh mynshuwa ha ka jingïaishah ka jong U Blei. Sngap ha kane ka ktien, ban pynpaw ïa ka hok jong u ha kane ka por kaba mynta, ba un long bahok bad ba un pynksan ruh ïa uta uba don ka jingngeit ha u Jisu. Sngap ha, ngan pyni ïa phi. Kane kaba pynpaw ïa ka hok, kane kaba dei kaba donkam bha haduh katta katta. Namar ïa nga bad ïa phi, ngi dei ki briew kiba la rem, ka hok jong ngi ka long ka serdep jot ha khmat jong U Blei, ka jingleh hok jong ngi kam don meaning. Kaba donkam ïa ngi mynta ka dei kum u khun sarong ria ban ïoh ïa ka jaiñkup ka hok. Kane kam dei kaba u ïoh namar ba u biang, u ïoh namar ba u kylla kaba mut, bad ba u ngeit, u ïakynduh Blei, u ïoh ïa ka jaiñkup ka hok. Kane ka dei kaba kren ba ngi ïoh ïa ka jaiñkup jong ka hok, ba kam dei ka hok jong ngi. Ka dei ka jaiñkup jong ka hok. Phi, phin da pule nangne na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ngan shu pule kham stet ïa ka, na ka dkhot kaba 17, ka ong, namar lada kata ka jingryngkang jong uta uwei, ka jingïap ka synshar jong uta uwei, da khamtam shibun keiñ kita kiba pdiang ka jingkynrei jong kata ka jingaiei. Sngap ha kane, bad jong kata ka jingai jong ka hok, and the gift of righteousness. Ka dei ka gift, ka dei ka jingai sngewbha ïa ka hok ka jong U Blei. La ngi ïoh ïa kane ka jaiñkup ka hok, ngi dei ban phong ïa ka da ka jingngeit. Bad da kane ngin ïoh synshar ha ka jingim da uwei uba u Jisu Khrist. Phi i, peit bha, ngan pyni ïa phi kane. Ynda phi la peit bha ïa kane ka jinghikai, phin sa sngewthuh ïa kane kawei ka jingshisha, ba U Blei u kwah ïa ngi mynta ban pynpaw ïa ka hok ka jong u. Ym dei ïa ka hok jong ngi. Haduh mynta kane ka jinghikai ka dang long kaba dang duna bha ka jingsngewthuh ïa ka hok jong U Blei. Haduh mynta don shibun bah ki bym pat da shai ïa kane ka hok jong U Blei. Kiba dang pyrshang ïa ban shakri U Blei, pynïeng la ïa hok la jong, pynïeng la ïa hok la jong. Phi i, ngam kren ba ngin ym ïaid hok, ba ngin ym ïaid beit, ba ngin ym ïaid ha ka jingkhuid, ha ka jingshisha, ngam kren. Kata ka dei kaba donkam, hynrei wat leit ïeng ha ka hok jong phi lada phi mut ban shakri U Blei. Peit ngan pyni ïa phi kane ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 10. Sa shisien ngin ïa pule na ka dkhot kaba nyngkong, kumno u Paul thoh u ong: Ko para bangeit, ka jingkwah hir hir jong nga, jong ka dohnud jong nga bad ka jingduwai jong nga ha U Blei na bynta ki Israel ka long ba yn pynim ïa ki. Namar nga phla shaphang jong ki ba ki don ka jingsngew shitrhem na ka bynta U Blei, hynrei ym katba kum ka jingtip. Ïa kaei ki khlem tip? Tang ngin ïa pule, u ong: Namar haba ki long ki bym tip ïa ka hok U Blei, haba ki pyrshang ban pynneh ïa ka hok la ka jong hi, kim shym la pynkohnguh ïa lade ha ka hok jong U Blei. Phi i, haduh mynta phin lap shibun bah ki briew kiba pynïeng da ka hok la jong. Ngi khlem tip ïa ka hok jong U Blei. Kane ka hok jong U Blei ka dei kaba U Jisu u wan ban ïap ha ka diengphna. U ai ka hok jong u shim noh ïa ka pop jong ngi. Bad haba ngi shem ïa U Kpa, u hukum ban wallam ïa ka jaiñkup kaba kren ba ngi dei ban da phong ïa ka ha ka jingim. Shabar na kane phim ïoh rung shapoh. Wallam kloi ïa ka jaiñkup kaba kordam. Nga kwah ba phin da ïoh pdiang ïa kane ka jaiñkup ka hok. Ba phin ym ïeng ha ka hok la jong. Kat sha kaba phi leit, kat sha kaba phi wan, phi dei phin tip ba dei ka hok jong U Blei kaba la ai kum ka jingai sngewbha. Ba phin phong ïa ka, ba phin ïaid man la ka sngi da ka hok ka jong U Blei. Sngap, ngan pyni ïa phi, ngan shong tang hangne bad ngin sa bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba sdang thymmai. Peit, ngan pyni ïa phi ïa kane ka por ba phin dup sngewthuh. Phi i, nga kren ïa ka jingsdang thymmai. Nga kren ïa ka jingsdang thymmai. Peit, u Apostol Paul u ong kumno ha ka shithi sha ki Philippi. Ka lynnong kaba ngin ïa pule, sngap, ha ka shithi ka jong u Paul sha ki Philippi. U ong kumne, sngap, ngan pule na ka dkhot kaba 3, na ka dkhot kaba 5. U ong, ba la ot sher ïa nga kaba phra sngi, na ka kynja Israel, na ka jait Benjamin, u Hebru na ki Hebru, shaphang ka hukum Pharisi, shaphang ka jingshitrhem, uba beh beiñ ïa ka balang, sngap, ai kane ka ktien, u ong, shaphang ka hok kaba na ka hukum, uba khlem jingrem. Phin da pule lut, u ong, kiei kiei baroh kiba long ka jingmyntoi ïa nga, kine nga la duh na ka bynta U Khrist. Ter ter u ong, nga la ñiew synrum ïa ki khnang ba ngan ïoh ïa U Khrist. Peit, ngin ïa pule ka dkhot kaba 9. U ong kumno ka dkhot kaba 9? Sngap, ngan da pule, u ong, ba yn shem ïa nga ha u, u bym don ka hok ka jong nga hi, kata keiñ kaba na ka hukum, hynrei kata kaba da ka jingngeit ha U Khrist, ka hok kaba na U Blei da ka jingngeit. U Apostol Paul u dei uba ïeng ha ka hok jong u kaba u lah ban leh lut ïa ki hukum. Hynrei hadien ba u shem ïa ka jingkylla kaba mut, u da ïashem bad U Jisu. U sngewthuh ba ka hok jong u kam lah ban ksan ïa u. U sa ong, namar ba yn shem ïa nga u bym don ka hok ka jong nga, hynrei kata ka hok kaba na U Blei da ka jingngeit. Nga kwah ba phin da sngewthuh ïa kane, ba phin ym ïeng ha ka hok la jong, hynrei ba phin ïeng ha ka hok ka jong U Blei. Phong ïa ka, ïaid nangne shakhmat da ka lynti kaba thymmai. Ïohi ba kane ka dei ka jingsdang thymmai ba ngi dei ban ïoh pdiang ïa kane ka jaiñkup jong ka hok hadien ba ngi kylla kaba mut. Kata ka dei ka jingsdang thymmai. Ngan sa pyni ïa phi kato ba u ong, ka sati, ka juti, ka dei kaba donkam kane. Te ngan sa kren ïa kane ha ki voice message ki ban wan. Te mynta ngin ïa leit lang, ngin ïa duwai. Ko Trai, ha kane ka por, A Blei, nga ainguh ïa me namar kane ka khyllipmat. Nga da duwai, ko Jisu ba ïeit jong nga, Ba men ïarap kein Trai A Blei, ba kine ki briew kiba ïohsngew ïa kane ka jinghikai, ba kin da sngap bad kin da sngewthuh shai ïa kane ka nongrim kaba thymmai. Ba ngin ym sdang na kaei kaei kaba shu ïoh pateng na ki briew, hynrei ba ngin sdang thymmai na ka jingïadei kaba thymmai jong ngi bad U Blei. Trai, ïarap ïa kine ki briew ba naduh mynta ka sngi kin da sngewthuh ban da ïeng jait, ban da kylla kaba mut, ban da ïakynduh Blei, bad ban da ïoh ïa kane ka jingkoit. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi.